India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Heh Saipan uba long u nongseng bad ha kajuh ka por kum u CEO ka Paytm uba la shah kem ha u Rymphang mynta u snem, u Vijay Shekhar Sharma, halor ka jingtynrah ïa ka kali jong ka heh pulit DCP, District Commissioner of Police, ka South Delhi, bad pherkrat. Un sa lait jamin shen ha kine ki sngi da ka ïing bishar. Ka jingjia tynrah kali kaba la ïalam sha ka jingshah kem nongseng bad CEO ka Paytm ka la jia ha ka 22 tarik Rymphang, ha kaba u Sharma u la ñiah da ka kali Jaguar Land Rover kaba la tynrah ïa ka kali jong ka DCP ka Benita Mary Jaikar, kaba ïeng shabar The Mothers International School. Ki pulit ka Delhi ki la kem noh ïa u CEO ka Paytm ha kaba ïadei bad kane ka jingjia tynrah ka kali ba rem dor jong u ïa ka kali jong ka heh pulit DCP ka South Delhi. U Sharma shen un sa lait na ka jingshah set patok hadien ba ka ïing bishar ka la pdiang ïa ka jingkyrpad pyllait jamin. Ha katei ka por ba shah tynrah ha ka kali jong u Sharma, ïa ka kali jong ka DCP la ñiah da u Constable Deepak Kumar bad u phet krat mar mar ïa dep tynrah ïa ka kali jong ka heh pulit.